Ale perlok mentah pinwan ban pe ja kane ka channel kawan ra ya uni usunti u bakrteng u le Paris lo Chili te kumta ngawan ra shapi shapang uni u le Paris lo Chili na kabanta bam pinyo i kumno ba upu bat na kabanta ba pinyo i ya karong ka jingpu jong uni usuntiu bat uni usuntiu le Paris upu ha u benai me hadu u benai Jun bat une usentiu ka jingjrong jong une usentiu kalong kumno tang kubah hendri unchi hadu shpe unchi bat kas jingpu jong une usentiu kalong ba upu rong green lane urong siang tekumta parlok ngakwa ban ong shapi tang kine ban pen itu syapang une ule Paris shwa bakane ka video jonga kan ya chakmat lada pi tenat yaka ngobha bapien share bapien like bat subscribe bapien nyonro YouTube bell icon kenang ba lada pi kuape jakan ni ka video jonga kan wan syakmat na keban ha kapor ke bangang oblut ya ka video ya kini ki sentiu le Paris ngisiam bun jaj perlok kidon ki bapu rong jerngam kidon ki bapu rong violet bat kidon ki bapu rong bersau sibun ngilawan siam kini ki le Paris bat kini ki le Paris kedai halah ki kerteng kata ka kerteng le Paris kedai tang ka family reha ka scientific name kidon la ki jong ki kerteng iwe ki jingtu ya uni ujai sentiu ngilasiam bun ki jaka haman las ki jaka hapo jongka West Kasih Hill District berhapo jongka Jela Mekhlaya hi barok kawai pek perlok ngan rat ye une u sentiu ulong ubajam kum kajing jam jong ujur terso bat kithiet jong u kilong kibaret bat une ujai sentiu le Paris ha kapor telang un yap no kini kisla kini sentiu bat unsa tang uni uding te onda ula dei u benai April bat benai Mei un sami pat uni usla bat ken sami pat kisne kisentiu rude te pi ki batung wat omting bat wan no maong bu uni usentiu ula yap ngan berat no andrei ri yaki ha kajaka ka bapisa tung kenang bu un sami pat ha kawai kapor bat perlok baro ki bapek bat ki baju kersan ya ka video jonga ngan ong happy Kublai Shibun